Ia ingu yu blay na kabanta kani kapor kabakordor. Hadin bun teli ki benai ngimlak benisem kini ki arteli ki sonde bat menta. Kapan kemen ni kemen sim jongi kumbong usim debet komen sim jonga tukar kuyo turai. Ngi pediang subhai pigi perabinget bej barok kilong kemi kilong kepa ki sekri ki jong turai ki kun samla kentai bat cendrang. Kerpang ye pigi perabinget bej ki badon ki yeng ki sem ki badon ki cing pang ki cing sitom ki badon ki cing yam ki cing ngausi ki badon ki caka ki befer ngi duai bakene ki cing sekri baken jaman sem hakene ki step hakene ki sngi ki jong turai. Pigi besngap hagi caka leng bagani ke korban sawa kan long ke cingker ku ke bekrau ngin yo ban sedang ya gani ke cing sekri jungi ha gani ke step da ke cing ruai ke basis pa prafulai kat no tiang ha mensim ban yat bat unong penem abangale ki hukum cung u abawan cing ngausi hatap niang cung u ngari ubtin yanga dalaga chong kekti ngan yau cing kemen sudah hajing lek rancing sipa utip hi ya kababahaya nga yangel ki ap ya ki rukoj ban yarap ban syania kat no tiang sisya kat no ngau tiang sisya bau pa uit ya nga usya skor cing yam do no chunga ngan syania tang hu ngan yu ikmat it chung u kat no tiang bantip udon bat nga tungin yang langin ruai nadu kemen sim baro ban yero ban krau ban sengungu yu trai worship team jong kabalang kini yo bayalam ya kini kecing ruai bahdin melekut kini kecing ruai na sengu ban khot we ni kilong kemi ba ye kabalang ikong arsa khar hakabai sengu babangan sekmat ban pulin ke ketien ke imbat ke badan bor ke cung uturai bat ban pen gentang ya kene ke klip mat cung ke cing sekri ha ke cing duai sispa prapulai tungin yang lang baro kanu tiang ha mensim ban yat bat unong pen im ha bangale kiu kum jong u habawan jing so si hatap yang jong u ngari uptin yang adaka di jong u kanus lo tiang shisha bauk bau it yang usha skor jing yam do nu jonga ngan shan ya tang hau dayo ikmat ik jong u kan no tiang ban tepu don bat ngan kan no tiang ka ai abang adem banduai ba utip jingga do nu jonga ki umat jonga unyau uben nganya ngasngo umen sim una marjonga kanus ngau tiang shisha bauk bau it yanga usha skor jing yam do no jonga ngan shanya tang au nayo ikmat ik jong u kan no tiang ban tepu don bat nganyo jing men sudah hajing le ranjing shipa utip hi akaba bayangan
ya ya kiriu kut ban ya ram ban shushan ya kanu tiang shishan kanu snow tiang shishan bauk inyanga usha skor jing yam do no jonga ngan shanya tang au ngayo ikmat ik jongu kan no tiang ban tibu don bat Siwa bangan pulis dang baduai nga ai kublai e je piwe pra bangen haka kerteng ka batiang tam jong utrai jong i Jesus Christ ngis ngongu yo blai namal ke jing e ke jong u ba umula pela ingi bangin yo ban wan pat sakayeng ke jong blai hadin kumbasan benai e ngiladu bat kanu ka mensim jong i katrang kasliang bak ngin yo no banwan sakayeng ke jong blai bat nga ai ngu yu blai na benta kani ke jing isen ai ke jong u ke ba ula ple kalat ingi bangin yo bandan hakayeng ke jong u hakani ke step di hakani ke por ngin chua banduai en pule kat tu kat ni na kaktien ke jong blai bangila ban siam na ke jing roi sam ke balai pulai ke dekat ke bakat after ter suk kata ke jaj benriu ke ba utrai ulong ublai jongka bat kita ki briu ki ba ulajit ban long ke jing yo kenti jong u utrai ukmi na beneng wiyo i ya ukun benriu baro na ka jaka song jong u ukmi ya baro ki ba song ha ka kendau ma u ken u batau dori ki do anut jong ki baro ba perkat iki kam jong ki baro amdan us im balat im da ka jingbon upat ya pom urat ba yo alat da ka bajur ka jingklan ukulai ulong ubathala ban long ka jingyada lemni pelat ya unu da ka bor ba jong u hakmi ka khamat utrai ka don ha kita ke besepting ya u ha kita ken ki bakermen ha ka jing isen e jong u ya ka ban pelat ya ka mensim jong ki na ka jingyap pat ban sumar im ya ki ha ka nam sliu tingin puliru kendiat na ka na kitab jong Isaya besau pelai leno dekat ke baningkong ter ndrei kumni wang utrai belatau yami ko Jacob bat utau belatau dor yami ko Israel wat septieng namar ngala sius pa yami ngala khot yami da ka kerteng melong ujonga haba melet lengbai ki ngangan long lembat mi bat lengba ki wa kin telep yami haba mi ya lengba ka ding men ing lemni ka thli ding kan jilya yami namar ngalong utrai ublei jong mi tau bakhu jong ki Israel nong pen im jong mi ngala ai ke Egypt banong ka jing suspa na benta jong mi ya ke Ethiopia bat ka Seba namar jong mi haba milong ubakodor khamat jonga bat badan buram bat ngala iet yami namar katangan aino yak aino ki brio namar jong mi bat kenjab rio namar ka jing im jong mi wat septieng na bangalong lembat mi ngangan walam no yu sembah jong mi nami ngi bat ngan lum yami na sep ngi ngan ong ha kasate tu ai no bat ha kasati wat bat no tu walam mi ki kun senrang jonga na jengai bat ki kun kentei jonga na kabakut kepertei ti kum kendiat ru ngin puli na kaktin ke jong ublei kabangila ban sem ha ka Siti ka Baas sa Timothy tang ka wei ka dekat ka baningkong ka lenong ka dekat ka banyo namar ublei simla ai hangi ka mensim ka jing sap tieng henre ka jong ka bor bat ka jong ka jing it bat ka jing le adkar bat ka benta ka ba pastor in kran hakane ka por ka long na Matius ka lenong ka banyo ka dekat ka bakat san to sumar na kinong ya tu lupa balam ler kebiawan hapi he ki jankup sni lang bron nri hapo kilong ki suri ba penjon
tungin ya phai su blei ha ki jing duai ni ai ngo eme a tribe e na benta ka ni ka step bangi yo pat banwan ha ka yeng ka jong me kum upat lang ujong me ya ka ban mani ya me ya ka ban ya ro ya me ya ka ban ai ngo ya me namar ka jing bah ka jong me trai sisa a tribe melari pen emingi na ka ni ka nem sniu a tribe e haduk ka ni ka por bat ka ni ka kliman ka ni baro ka long tang ka jing le isen e ka jong me kum ba unong ruai sam ong Kuman sim jonga tukar kuya utrai bat baro kabahangai ka kerteng ka bakut ka jongu trai sisa atrai ni aingo eme ni pen krawi ka kerteng ka jongme ni ro eme namar melong ublei bahok badon bor o tribe e melari pen emyengi o sikni ki wei pat mela simno namar ka de ka mon ka jongme ndre yangi atrai medang pensa namar ba midon ke plan ha ke jing im jongi atrai bangila atrai it ban kham jan same bat bangila ban le ai na benta jongmi atrai hap deng kenika pandemic ha ka bangi ladon sibun ki ai ki kendon ki bangim la ban le atrai kumbangi jule ringi aingo ime atrai it namar ba mela play kalat lingba kini ke teknologi ke sains bat teknologi hakabangila ban yo ya ki jingya slok baro nakaktian ke jongmi lingba ki YouTube channel lingba ki online service jong ke balang ru ngi aingo eme a tribe e na benta kini ki baro a tribe e ngimpat juyo kum kini re mentangi la yo a tribe e bat kalong sisa ke jingker khu yangi a tribe e nga aingo eme pat namar bangiyo banwan kiu se ke yeng ke jongmi tribe e ban mani lang yami a tribe ban pen kraw ka kerteng ke jongmi ya rap yangi kum ki bangen banginang ban sngongo a tribe ya kini ke jing ailat ke jongmi yangi ban sakri yami bangin sakri yami na duk ka sim ko tribe it bangin da sngo tu a tribe it ya kata ke jing ya dai ke bajan jongi bat me a tribe it bangin da mat sisai ka presence ke jongmi ha bangi dana ke yeng ke bekentang ke jongmi ha bangin mi na kini ke yeng ke bekentang ko tribe it ngin da sngo sisa ya ke bor ke jongmi a tribe it bat lingba ki jing ruai ki jing ya ro ki jing duai lang bat khamta me ka tien ke jongmi trying IT hami try yau sakri jongmi ban sami ka tien ke jongmi hakane ka por a tribe it pensle I de men sim ba ko jongmi kumta ba ka khubor ka ba in ai kane ka por kanda long sisa ke jingbam ba kenja men sim bah ba mengin mi na kane ka yeng ke jongmi a tribe nginda ngau sisa ya ke jing pendap haki dok nut ke jongi a tribe it da ke jing ker khu ke jongmi na ka tien ke jongmi ya rap yangi a tribe nginang ban siu spa I ka por bang ingi im hakini kisngi ki bakhat do namar ka tien jongme kala dep ya thu lupa ba on pendap ikini ki baro atra ngli I ki jumai ngli I ki jing sneu ki basir kai ka pertai baro kwe a tribe it but ngli I sibun ki jing Selai bat ki cibun ki bat ke jingyap ki briu a tribe e me ong kini kilong tang ki jing sedang jong ki jing jenjar ringin dang hap ya su me kwa ingi bangin long ki baklan a tribe e me ong sarai bat duai a tribe e ngin long ki basarai bat duai a tribe e namar ngim tip ye ke jingwan ke jong me kini kilong ki dak jong ke jingwan ke jong me a tribe e hakanu ko por men wan ko tribe banwan sawi kita kiba iet yame kiba pen krek yala ke jong ke jing im atra ya rap yangi a tribe e bangin long kiba saiso a tribe e me kwa ingi bangin long kiba saiso ko tribe e a tribe bangin shuhun yala di bangila yo e ke jing pen im a tribe e hendrengin yo ban a sikiwe ngila yo ban sim benta hak bangin dua ingin ya sat na benta kiwe bat bangin ai ke jing ai men sim ke jing kentu ken pam bat ke jing ya rap ikiwe ki badan kam ke jing ya rap ingi banginum siap tieng ko mangila puli na ka tien ke jong me namar me ong a tribe it
Bami medon rengkat bat ngin long ki basiap ting ki kuan ki jong mi a tribe e ngin long kita ki basan ya hami a tribe e haba wan kini ki ngin long a tribe e kita kan ki bapen krek bat ngin long ki bahusiar yala ke jong ke jing im a tribe kham tam ha kaliang ke mensim a tribe e ngedwai na bentak we ke ying jong ki prabanget mendakar kui ki iwe barok khoi bat men ai ki a tribe kata kabor bakinla a tribe ya kaban sakri yami a tribe ngadwai na bentai ki bapang bersitom baro khoi mendon rengkat bat ki badan haki hospital ki badan kini ke jingpang a tribe kini ke covid-19 mendapen kia no ki baro khoi bat mendon rengkat a tribe na ka bentai a tribe la ke jong ka balang tribe menri men sumar bandum don kenu ke jingwit ban khang biang pat ek yeng mani rengin yo ban sakri lai lu jami tribe ka buram ngi asmi ka jingu ngi asmi ha ka kerteng Jesu amen. Kubulai sibun kong ye kecing pulin ke ketin ke be emat ke badan bor ke cong utrai bat kecing duai ke bekordor tu bulai nyo ban kar khulang ngi wei pi wei ngin beteng ye kini kecing sekri kecungi kini ke keliman da kecing ruai ke ban rius pa arpulai kalanti utrai kalong kecing e ketut cem cai ke yat klem jing wet ke pendap mensim da kecing ai kaya lam yengi sya ke ying ublai cing it ba baslai kabalawan tuj na ke khet ublai cing it ba ublai syam la benot yu kon balakam harwei sai si sen pat tu ngin yang lang baro in ruai kini ke cing ruai ke ban reus pa arpulai kalanti utrai kalong ka jing in katut jem jai katut klem jing we kapenda mensim da ka jing ai kaya lam yangi shaka ying ublay jing in jing it baba shlay kabalawan tun nakaket ublay jing in jing it ba ublay shem la benut ya ukun ba marway tungin yat aka lenti jong utrai kalenti jing suk lenti ba janai kabayang yangi Shakari pernai kabalapan kre ujisu utrai jing in jing it baba shlay kabalawan tun nakaket ublay jing in ba ublay shem la benut ya ukun ba marway kiriu kut endai nang nikilayat kim shem la sunyo jing im jing ya kalong ba pula ban ban batai tang kita
iba layo ya utrai ajing it jing it baba shlei kabalawan tun naga ket ublei ajing it jing it ba ublei shimla benut ya ukun ba marway tungin dia duai lang para benget biit hagani ke klimat ke jing duai ke benengkong tungin ngong yu turai kumnu le it yengi kumnu le sumar yengi walangi le yat leng bai ke jing pang ke jing sitom ke jing ba ke jing ele ban ngakwa benia thu ipi para benget biit ngongi kirang ba bagi para benget kepang kemen sim bandon ke ying ke chong turai wat langi don ke jing kemen bagi nam isu ikba bon ke sekri ke chong turai ke sekri hun ya ke kam ban penlong ya ke balang ban penlong ke jing sekri bagan jaman sim kim don sho pedeng chongi ngepet iki cakah ke bagi syong ngepet iki bens ngepet iki ying ke chong turai kapang ke bensin tungin dia duai pigi pra bengai ki badon hal ki chong ki ying ki sem ki ba mat ya ki jing ngausi ki ba yam ki ba pat donut kum mengil ruai a jing it ba baslei ki jing ngausi ki mlong kham krau ban ya ki jing it ke chong trai tungin dia duai pra bengai be namar kapor ngin duai ya kecing duai cung kecing sengau ngu ngin duai ki pang ki besitom babedes karpran idon po hospital bat ki weipat ki rangba ki para benget be dra ele ki cung kikti kini ke por lagalong yele de lagalong nagabenta cung no ngin duai bo turai nyok bandung kia bangin duai tu ki ying ki bayam ki besengau si haduk kat no para benget be ngwa ban ong kum ni si genten hagapor ke cung Kameri bat kamarka haba klat ulah seros kislai ki pai baciu ban pentengan ya ki bakum kita ki ying ki bayam bat ki besngausi dengan dia thu ipi nagaliang jungi ki rangba haba klat ki para benget bi ngidon marwai ngidon arngot ban duai ban ya cau umat bati ngimpat tu syam kum gene ki bengi syam kisngi ki bakat du ki por ki besitom Induai riu syekri jong turai Reverend Piwar jeri. Ko mengilan wan ringkat bagi cing duai. Ngitip bau turai nyok ban kerku yengi. Bagi don ke cing ruai ke bekerpang. Nginduai bau turai. Un pen silai ya ke mensim ke cungi. Kum no benginang yach kamat tungin ya duai. Ublai baru kepa cingi bahab neng. Ngiai ngu ye me kenrat bei. Bamela sumar yengi. Melalong ringkat bat ngi. Mem syem le eno yengi. Kapang ke mensim ko try ban pet ye ke ying ke chong me kan radai ka bon tli ki banai ngim la shu bandon ko try bat si bon melas khot no selade ko try ngidwai ki ying ki bayam ngidwai ki ying ki basngausi ngidwai ki to ki mensim ki bakordor ki balado no ki be it ki bathan ngidwai kan radai ye ke ying chong ibestor binsan nong sit ko try Bamen pentingan yaki ila dono ila icong ipa ba it ko try. Gidwai babedes karpran. Gidwai kibalra ila gicong kikti ko try. Penkia bagi kambak kincia. Hagani ke khilmat ke sngi ke chong makan radai. Try ngidwai ki para benget ki kon samla. Ngidwai ru syakri chong makan radai. Nginios ngau ye ke kubor hagani ke step ko try. Ngilawan ringkat bagi cing duai bangi tip pemenyok ban pendap yengi da kecing kemen ke chong men semakhoj yiki ai barok ki bangin yo sngo hagani ke step no syakri chong makan radai karkhu gitu ki badon ki ying ki badon ki kali ki badon ki caka ki beper ki yo bani solang bat ngi duai bagi cing ai cuma kadap biang bat ki ko trai karkhu ki ying ki bayam karkhu ki ying ki basngau si kerkulang yengi nado ki hep ki beret ki kon samla
kilong kemi kilong pa ki para bengit bayit bagi para mensim ki bekordor ngitip pemalas ngap ki cing duai ki congi hage kerteng ki cuma uci sunong penim badunong siuspa mentabat halagerta amen hage ni ka sengi ke banwan ke ni ka haka ni ka light rek kandon ka NBC Sunday kadai ka sengi cung ka college wan rengkat bagi cing duai wan rengkat bagi cing kersan kan long ke cing kerku ya ke college ban sei ki mensim ki bekordor ki ban train ke ban ta ke kam ke cung utrai ti hake nadu benai Oktober kan long gumni hake cing seng ke ba khatwei beci ki para benget ki ban wan na ka dong laj khra ringi cin riu bat hake si beci si teng ki ban wan ki para benget na pok se tang suai ki ni cing seng ka cing seng ba arsin o ka ni cing seng menta kan don ki cing seng jong ki cing seng kan thei tang suai ki ni cing seng kini ki cing pentip ke bawan na ki para benget hai sekretari jong kabalang jong belai pok se nong thamai slong kini ki cing pentip sya kabalang ba i idna hadasan marbenyang kon jong ikongbul marbenyang bat i doktor RH pariat bakin kentiu kurim bat i bot kupar renca kon jong ikong morial renja bat ilit sandantar swear kidai na kabalang uci sukres haka arhulai terik ubnai Oktober arjar arhuwei kepor kan long sibeci no faisngi hagani kabalang pokse nong thamai baburam yapi kublai sibon Dr. RH Priat bat ikongbul marbenyang kini long kecing cop ke bakrau bagi samla kipoi sya kaburam te para benget biit ken mau banduai hamtam mengi kum ki kemegi pa kebadon kam bangin yok men pensengau hi para benget ki bahyeng sem ya ke bekum kini ke kubor tingi duai bo blain yok ban kerku kini ki long yeng ki ban rung ha ki yeng ke chung turai ki yeng chung kongbul ba kini ki artli ki yeng haga arfulai terik chung benai Oktober chung kini ke snem ti haga ni ke por ngidon ki cing ruai ke bekerpang kemengila duai ngitip bau turai nyok ban kerku teng sawa ban khot ya ifila pediang hun rembai rengkat bagi perlok ban ai ke cing ruai ke bekerpang bat hadin ke cing ruai ke bekerpang ngi pediang sawa se sisen pat yu syakri jong turai Reverend P Warjri ibe it yu turai na ye ke kubor ibe syong isa hagani ke dong jongi bat idon ke cing turai syatai sya cantia ki tu bulai nyok ban kerkui pi pastor bagi yang kesem ke jong pi tu kerjaan yu syakri jong turai ke cing duai batungin pediang ye ke kubor jong ke tien ke jong turai hagani ke step Hushabangan rai ni yo imo hagini kisni wala kabalang jong iru bon naki bait ki jong imo kila ayo ban klat no bat ki yeng ki shisha ki dak smosi ki da long marway mo yam ni smosi but kan henry hagini step ke jing rai ke bang yo ban rai ke day satang shibet shen yin sat bale ke jing rai shaman sim ke ban rius pa sa pulai Bun xin yi sha yong ca long lei gum ni jing ten jo ba bun ki ban jin dei kat ba ki wei pat hang ni ha birthday kim i sa
balay sa tang shi bit shen ngin snow to shai tuk men ko para snow hun wat huslai ngin snow to janai ha yin ipa ipa i jong yi ha ba ki nang klat ki yin ki gen ja but snow mar way ting is snow pilla kat ba ki way but la ki im tha la kim snow a sa tang shi bit shen ngin sa te balay sa tang shi bit shen ngin snow to shai tuk men ko para snow hun wat huslai ngin snow to janai ha yin ipa yai ne ko para ha do ka jing yam sa tang ken diat por ngin train ngin la jing tre shi tom i mat kim men doi shen ngin sa rong na kur do per nai sa tang shi bit shen ngin sa te balay sa tang shi bit shen ngin snow to shai tuk men ko para snow hun wat huslai ngin snow to janai ha yin ipa shen ngin sa yo i bun wan u jisu un wan shim no ki ba i jong u ring kat bat u try ngin om ya klat chu ya ka ba pha tam ngin sa snow sa tang shi bit shen ngin sa te balay sa tang shi bit shen ngin snow to shai tuk men ko para snow hun wat huslai ngin snow to janai ha yin ipa ngin snow to janai ha yin ipa Nakabinta ka buramblay. Amen. Amen. Hiro itry. Nyai ngu ayo try. Hakan ka step jangan ka sngi. Hadin jangan lockdown ngila pat ban pai pat. Ban yok ban poi ha ka yin ka bakentang ka jong try ban sikriu.
Kene di kesengi ublay kebaar kabang yok wan hadin juga lockdown. Sisang yo kat no bahkan di jingpang COVID ka kendai kalakta ya ka imlang ka satlang kalakta ya ka jingim jengi hakiliang ka jingim jengi kiliang barok wat hak jing syakri blairu ngiyo baka jing syakri blai ni hapan syakri na gijeng gisam gijongi ngai ngo yo blai na kabanta chong phi kilong kemi kilong kpa ki khon samla ki evangelist ki pastor ki bla trai shitom ban penyat chaprang ya kam ka jong blai hapreng jong kane ka jingpang ka bajur kabadon hakini kibnai kibadap kawai kabanta ka longba ka online service jong ka balang oblay nong tumay pokse kalong ka jingker khu ikibabon ki para bangait kibamlong ki para bangait bat kibamlong kristan ru ngakwa ban ay kublay kerpang nagban pi ka balang bat haba ngayat sarumbat seneng ngayo ika feedback bakalong ka jingker khu ka bakraw bat kani ka pen baka balang ka dun kam ban yo ngai ban penyar ya ka jing perkat ka batumai kumno ban syakri khamhai ki para bangai ban benai ka tin jomblai syaka pertai ai kublai pi bro ki para bangai hakan ka step ka menta ka benta juga tin ka jomblai hakan ka step ka dai na ka city ka baningkong jong apostle Paul siki Timothy len nong ka basau ka khot ka baningkong ka city ka baningkong jong Paul shau Timothy ka len nong ka basau ka khot ka baningkong tang ka ka khot ka tin jong blai ka ongkum ne Henry uman sim uong shai bahagia ki bakhat do don ki ban hap no na ka jingat daga pensak skor hagi man sim pa syukor badak jingkai ki ksud don ki ban hap no na ka jingat daga pensak skor hagi man sim pa syukor bat hak jingkai ki ksud kanai ka shiti ka jong Timothy upong ulat ho yaka dai hakapor bodan hakane kanongba Makedonia habu yo sngo ya ka problem ya ka ba Timothy ubadon ha Ephesus labu ya uhangto ban pet ya ka balang bat kum joru ya ki prabanget uli yo sngo ya kita ki jinge ki pressure ki bawan hau Timothy kita ki jingale ki challenges bat nang ta ki conflict kita gijing bam sotu jingmut kiba don ha ka balang ha Ephesus upol lashim yau khulam ban tho shau Timothy ulong ukhun ulong kumukhun ba it jong Apostle Paul ulat tho ya ka ni ka city daga ba ula mention ha ka ni ka city kum ya uta unong sharai ubakam samla ban ai ya ka jing hikai ban pen ya bat hak ni ka lenong ka basau ke ai ka ba Apostle Paul mention kalong ka baningkong ong ya Timothy sumar bahaya la de ngadon hak tu ka balang ha Ephesus kidan sibon kini ki suri kopsne langbrat kiba ai ka jing hikai kiba bakla kataga de ka benta ka baningkong ka bahagan ka lenong ka basau ka benta ka baaru ong ya Timothy yang skam ha ka jing hikai ka tin ka jong blai long mame unang eta ya ka jingat Kristan defender of Christian faith bat ka benta ka balai hari ka lenong ka basau ong ru ya Timothy wat nomlong kena lamelong obrang samla handrai pen klanyi la de pen skam la de
but I baka jing im ka jong me kan long ka jing ker khu hakan ka por nginam ya pet kam jrong ye ka ne ka shiti jong Timothy ndai ka ban poi no si ka khobor ka tin ka jong blai ka benta ji ka tin ka jong blai ka phang pudeng ka ba ngaya ban bu hapeng jengi hakan ka por ka long to sumari lade na ki suri kup sne lang brat ki ba penjat ko ki prabangai to sumari lade na ki suri kup sne lang brat ki ba penjat ka benta ka baning kong hagne ka khobor ka long to sumar yalade ka ai ga jingwat habaong to sumar yalade lap ngin pet pha habaong sumar kamut penhe pensan besar pejak habaong sumaru ngila banong tolong kiba pet ngor pet bha anuksa kamut lapi tiak menmit tiak da sumarmo kidan bawan kamut hap tiak jing tiak ka ba omde ban tiak yak hapan yak snow dan mano-mano ba yak charum cheneng bat nang tangla banong habaong sumar kalong to pikir bha kay ka ba upol ong yaw Timothy to sumar bha hang ne kalong ba ukwa ba u Timothy unlong ba pet ngor ya ka balang ha Ephesus namar hagane ka balang ha Ephesus dan bon kinong hikai balam ler bat ki Chris lam ler wong sumar da kijing hikai ka jongki yo ba kini kijing hikai ki rong ha ka balang yo ba kini kijing hikai ki yo ki prabanget bait ha kini ki bnai ki bladap bat halus nem arajar apau bladap ngiyo ya kini ki fake news ya kini ki khubor syukor khubor lamler komno baki yai stet hadu kata-kata ngam ko ban kren ki example jigi khubor thok ki fake news henry laong babon ki bala ka research baki nigi khubor thok ki kham stet nyo posha nakashispa banya ki khubor ki basisha sho kini ki riwat bania ki bapet kumdo kini ki khubor ki yat ki fake news long ba ki breu nyo pau da ka shispa kini ki breu ki retweet ki share ki pa chi ki weipat ki perlok ki jongki na ka shispa ngot nyo pongut ki pelong kini ban pa ini khubor ki bilang fake news kini ki khubor lamler ki kta ya ke imlang ka salang kikta ya no bat nang ta pada ru om ta kata hendak kini ki khubor lamler ane tu ipi ki pendu jing shania na ki babon teng hablayo sibon ki khubor ki balamler ki fake news wana wanda khubor ba baru em snow inang perkat kini ki fake news kini ki khubor lamler ki pendu no jing shania bat nang ta ki pen artatin ru ka ke badai bat ka ke bomdai ni iya kini ki ski menta lingba kini ki TV television ki kot khobor ni i menta lingba ki internet ki mobile phones ki computer ki Twitter ki WhatsApp bat kum ta ter ni yo i bakine ki sapriang keleng kum joro ha ka jingat kristan ki jongi ki khubor lamler ki sapriang stet hadu kata-kata hakini ki insan kabang layo ban ong yipi kini ki khuboru ki bakine kinong thuk upa balamler kinong hikai balamler ki yo ban pen priang ya ka khubor ka jongki hapdeng jogi prabangai hapdeng ki bangai bat kamjoro ki bampat ngai bat kini kinong hikai balamler ki pen kelaru wat ye ka ketin ke jomblai namar kata kada ujisu ong to sumar
naki suri kupsni langrat. To sumar nagni tulpa balam ler. To sumar naki tak jing hikai ki balam ler. Namar kini kinong hikai balam ler. Kilong ki suri kupsni langrat. Henry hapo kilong kinong penjat. Ki jing hikai ki babon hagani ki sngi menta. Ki bang yemla su ban batai, ki no ki badai, bat ki no ki bam dai. Ngakwa ban ong yang ni kum ki pra banget, ngakwa ban ong na ka benta ki banget. Tong inda thau bha, tong inda wo bha, tong inda bishar bania bha. Ki ba kum no ki jing hikai, ki ba rong ha ka jing em ka jongi kum ki banget. Ha ki yeng ki sem ki jongi. Kam tam lagi skim tapi ke ni ke online class. Kabagi kon jongi ki yo lagi jong ki mobile phones ki jong ki. Ila ki jong ki mobile phones ki jong ki. La ka jong ngakwa ban ong ka ni ka wei. Ngi ka be kme ki pa. Ka dei ka por yang ngi bangin long ki ba husiar bat pet ngor ki kon ki ba ki jongi. Kat no na preng jongi ki kme ki pa. Ki yeng Kristan ki ba jauh try ngila dono ki kon ki ba ki jongi nabar ba ki kon ki jongi kila pensat skor ya ki jingi kai ki ba lamler ba ki ba syukor ya ki jing em ki jongki don na preng jongi ki ba dono ki kon ki ba kila pet no na do dangret ngila sneng ngila hikai ngila pen ki kon ki jongi Henry hadin kila he kila kedat no, kila padi no, nak jingkai ki bagi juhikai. Ngasu dei ban ong hakum kene kapor, kedai yengi kum ki banget, ban tau, ban wab ha, ya ki no ki jingkai ki bagi yo agni ki sngi ki mentah. Barka ketin ke jongblai. Tau, kedai sisana em kata, kalong sisana em kum ta. Kebenta ke baar jika tin ke jongblai kalong kisuri kupsne langprot ki alam baklaya ki banget tak jingitai ki bersyukur kisuri kupsne langprot ki alam baklaya ki banget tak jingitai ki bersyukur derangin pek lagi kam jika apostol keren nong ke baar pau kad kot ke baar kendai hadu lai pau kam jika apostol arpau glenong arkandai laipau gad khat ong kumne upol ong ngatip bahadin kene ka jinglek no jonga kisuri barunar sat kim sut hapdeng jongpi kim da isnei ya kata ka kin hon bat na pedeng jongpi hiru kirangba kinyami kibialap ya ki ki bakla ya ka ban ring pa ki senran hadin jongki upol uyoi bagi tagi kris lamler bagi tagi no hikai balamler kimi nasabar juga kenhun di bampat ngai upol uong hang ne kinmi nakitagi baong ngilong kibanget hau blay kibanget hau jisu day nasabar tempat ngai. Kaya ke basanjur haka mensim jenga haka lagi sngi ke bang apek ling bagi YouTube per kuai ke media. Ngayo babon ke balang Kristan haka ne ke kini sngi ki pen kesan ya kan nongrim ke jongki. Wat ban pen kelai ke tin ke jongblai. Ya ke bamlong ki penlong. Ya ke bamdai ki pendai namar balai ban penyeng ya ke nongrem jong ki denomination ki jongki ngakwa ban ong hakan ke por ke bamenta wan nam ong ba baro ki balang ki badon haka pertai ki kilong ki bayat ki tin jong play em kam dei kam ta bon ki bakam la de ki balang Henry kim yat kat kum kaktin ke jongblai to sumar ko ki pra bangai bait
Bat nang ta susu upol ong bon ki prabangat ki zahab no naga jingat namar bakine ki suri kops ni langbrot kin sayo ban hikai ye ki bangat ta ka jing hikai jong ki ksoi ade ni snow ma ban ongum ta pastor habang ilangat habang ila play gak tin jong play kumno ki wai kin hikai ni da ka jing hikai jong ki jing hikai jing ksoi ka bam lalong gata ka bam lalong na ko ban pen pai kan ni ka por pai pat na ka kitab Genesis ka nong ka balai ka khot ka baning kong adu ka banyo ka ai ka baja ha kan ni ka kitab ka ai ka baja ha kan ni ka per Eden laong bau blay ula ai ka jingi kai ka badai biang na ka bantau Adam bat ka im banong ko Adam ko em wat nombam ya unu so jonu ding hap ding jong ni ka per u blay ula ai ka jingi kai ya u Adam bat ka im ban le ye ka ta Henry ka ai ka bang yo e u soitan hai ka tien jong blay ka siti jong Paul sinong Korin ka baar ka siti ar Korin ka nong ka bakat way ka khot ka bakat sao nyo i hang tu u Paul u tho se kinong Korin u ong ba u soitan ru u ak ila de u le ila de kumu angel jing sai ka ai ka baja ha ka per Eden haba ka im ka don marway laong ba u soitan u la pars forsor Jai ko im le ayu hang ne oh ngadang pet yau nu so u blei tu ong yang wat nom bom nau nu so bom bit ban bam u ong hatu blei ong kom tai pi skap u setan u mi kai ban ong ban hi kai ngi jing kai di balong ksuj em u setan wan haka im hakta ka jingwan kum angel jong jing sai ko em pa yo inga em bau so manu ding long ba pa u so long ba ibang ong ka jing kai ka jong blai ka bakla andai nga kwa ban ong ya pa ko em bau nu so ulong ba pa ban bang usaitan ukta yaki khamat jong ka im usaitan ukta ya ka jing sneu ya ka jing mati berkat jong ka im usaitan ukta upen sneu hapo jong ka im ru namar ba kam da besar penia kam da berkat ba kam da pen song nong rem ba ya ka jing hikai ka jong blai kalau yo pan simno ya ka jing ka yo usaitan usaitan substitute da ka wei pa ka jing hikai ya ka im bakata ka jing hikai ka long ka jing hikai ka persya ya ka hukum ko jong lai bat ka ai ka baja haden ba ka im kala ban bam yo so kila hap no akapop usaitan ha ka dikismi ka mantaro unom hikai ya pidin kai ki blong ksoj em unstang ni pinaka khamat ban yo i oh pinong ani ngasno tena cisa ya ka jingkren itu ani ngasno hon cisa ya ka jingkren jong itu aku abanong ke ka bau sotan on kutik ke ka ba ngasno si ban yo i ni gisni mentah pakini ki jing hikai kini ki jing hikai kita hadu kata-kata yang kibangai bagi kapalang ngaku aban ong ni pi ko ki para pengai bait kabenta ka bakado kabenta ka balai juga khobor kalong tom ni yet ila de ni la yok ban pet ye ki YouTube channel ni la yok ban ngap ki khobor ke ba bonjat ki sni manta Ngila yo sibon ki jingkar ku ki bangi patu jakot haka jing bingi banyo i ye kine ki ai ya ka jinglong advance
jong kan ika sains bak teknologi haka jing im ke jongi kabang kwa ban ong haka ni kapor tongin cek ila de yo bangiru ila kara sap kata kajing hikai jong kita kiwai haka dak nut ke jongi ko ki pra bangai bait ngok ban ong u Timothy habo yo snow ya kan ka jing kren ka jong Paul ong hagi sngi ki ba kado ngako ban ong ya pi don bon te ki ban hapno na ka jinget na mar ki pen sa skor ya ki men sim ki ba syukur hagi ki sngi ka menta ngiyo iba bon ki banget ki hapno na ka jinget na mar ba ki pen sa skor ya ka jing hikai ki ba lamler jong Satan Ping Satan geng twist ya ka tin ka jong blay he manipulate ya ka tin ka jong blay he is a liar syukur ya ka ai ka bam day open day ya ka ai ka bam bang open bang onda pla snap ya ka jing hikai jong kini kinong hikai balam ler onda pla snap ya kini kijingikai jong ini tu lupa ki balam ler ka skor jong pi kabang te ani uto na yalap te uto hikai kijingikai jong ka bana skong tenat sisa kada skong hun sisa ga skong dei bha ya tu jingikai jong to om ta kata don na peng jong ki prabang itu kibla ai no ya ka wei ne ka sipau shau to ne lap namar pag jalap jong ka jing choi jong office ngau ka lang ka biang pila ai ulapan the nation jong pi ulapan le akumta subscribe ya kata bakumta ter pila le ya kata namar balai pis ngau sisa ya ka jing lap jong kada yo nduk ka jong pi de ka tin jong blai Timothy saulai các tin trong play ka ong Paul ong naman ka por kanja haba kibanget kinam sa score so yak jing kai bajanai Henry haba kidan ki score ki badat kinya kenton helde yakinong hikai kat kum bujing ko brai ki chongki ko ki pra bangai bait hato pismo bang tang ya auto nang yalap nambar pen bang ka score ka badat jongpi dan bon ki banget akan ke ski menta ki baka skor ka dat tang ha wei nang alap yau tu wei kambang ka skor hatu ki skor jong iru ki dat hatu ki skor jong iru ki bang bat singap nang itu jing hikai ngaku ban ong ko ki pra pangai bai ngaku ban kren ye pi ki kon sam la jong ka balang akan ke ski menta nga setting yo bisa ilam bakla hakine nang itu pa balam ler kinong hikai balam ler ke ai ka baca habau Satan uyo ban syukur ya ka im da ka jing hikai ka bakla laong baka im but adam kila yo ya kata ka jing tuno ya ka jing sebam jukot kilayap kamet jongki kilayap pat kamen sim ke jongkiro hakaju korukom ko ki perab ngai bait ai bakan ka khobor kalong ka khobor na ka benta jongi bangin long kita kiba watch out baik ngor ya ki jingi kai bi ski ke menta sumar ya de haba kini ki jingki kai babakla ki yo bandrong haka balang ki pen mi ye ki ki ba ngalaban ong ki bam sotenat ki pen mi ya kata ka jingkul mar om tang ka jingkul mar ndai ki pen ken riakno ya ka jingat ka jongi na ka nong rem jika ktien ka jong oblai bat kawan ka jika artaten bat ong kano ka badai bat kano ka bamdai kano si sakak tien jong blai hangta phim snau thu su
pi artatin kanu ka bali ban kanu ka bayong kanu ka badai ban kanu ka bamdai ka tin ka chong play ka ong rangi pensya skor ya ke mensim basukor kan mau ngin hapno na ka jingai akan ikismi bakado haswa bangan song ha kani kapor ngakwa ban om day dang bangin tip yakinong hikai ki balam ler om day ta bangin tip yakino ki bahikai yakaching hikai ka basyukor om day dang bangin sumar bha yelade om day dang bangin yet yelade Henry kabangi don kam hakani ka por bangi ki sngi ki bakado equip yelade pong yelade equip yelade bangin long kita ki defender of faith bangin long kita kinong yeda ya ka jinget kristan bangin long gine da ya ka tin ki jong play ka basisha banle ekata ni don kam ban pulih ka tin jong play kan mau ko ki para bangai banle ekata ni don kam ban pai pat sa ka Bible back to the Bible pai pat sa ka tin jong play bu ka por ban pulih ka tin jong play haba kinong hikai basyukor kialap ya kata kajing syukor pidon ka tin jong play benong kata ka bakla kata kalong ka bamday kata kalong ka bamday kata u Petros su onga ka siti jongo Petros ka beningkong lai khatsan u ong tongin long barabor ki bakloi pancuba dai ki wai ki kwat nangi ka jubab halo juga jingai long barabor ki ban kre pancuba ki ban clear ga doubts ka jongki ban weng nok jing artatin naki bangai ban le e kata ni de ban long ki ba equip ilade de ka tin jomplay bat ka bor ka jomplay tu ben kerkhu untuk ka buram ka jongom hekan ka por ting yo ban tualan try jisu ba e ha kan ka step ka ba menta ko try ko bu shakriu ba ret tam mu jongme ngalayok man pen sngawi ka tin ka ba em ka jome ko try ngi em ma ki sngi ki ba kado ngi em ma ki sngi ki ba ko try jisu ba e ya rab ni ka balang ka jome ya rab ko try jisu ba e ya ki baget bakin yang scam ha ka nong rim ji ka tin ka jome ngiyo e ni ki sngi manta ngiyo sngawi ki khobor ki balam ler ko try ngiyo sngawi ki jingkai ki ba bonjai Nri atrai ngaduayo mensim bekut pendap ingi daka bor ka jome ka trai ban yang yale persya ya kita ke jingkai babakla ko trai jisub et atrai ya rap ingi ko trai kan ka por dan ka trai jisub et ki ba pet ko trai ya kan ka channel kan ka por ko trai jisub et ai ki ka jing star ai ki ka jing champagne ko trai jisub et kumno bakin nang ko try ti sebe ban yoi ban tip ko try ya kanu ka badai bat ka pamdai ha ka teng meu jisngi pan de ka jingai amen mun ka puram ko jong play amen Tungin ong lang yero yu try amen keketin sumar kekit ye kini ki arteli ki cingmut met bat mensin kublai sibun pastor bait ye ki kubor ki bekordor ngim man gesngi ngiduai bau turayun sumar met bat mensim para benget bait tungin yet tungin pensyong nungrim ye ki kubor ki bekordor ke bangilio sngaw kini ke step ye pigi kon samla Yengi kum ki pra benget bait barok badigi lok bait ki basngap ki basyaskor ya kene ke kubor ke bekordor ke bangi dai ban sumar ha bangi nang ban sumar nando men step met bat mensim ono wan ke porjan met ke walam ke cing kemen ke cing em kublai sibon pastor tungin mi
ko ki kon samla ko ki para bengai beit na ying ke chong trai ringkat begini ki kubor ki bakordor kom kita ki bastat tuyat pi om kom ki bom stat henrei kom ki bastat da sumar begini ki sngi kilong ki basneu usaitan uyat ko musing bekerho ban pengop wat ya kita ki balecet ki chong utrai tungin sumar tu belain yok ban gerku ya gini ke kelimat chong gini ke kenta lang bagi cing ruai bet ki benta barok chong cing sekri ya gini ke step ini yok ban penwai ya gini ke cing sekri ya gini ke step da ke cing ruai ke bah nyau penyau tungin yang lang barok ban ruai gini ke cing ruai ke bah nyau penyau barhadin beladap ban kut kini ke cing ruai ngasngawa ban khot iwe ni girang ba bengi jaga balang iba elroy hakaba in sngawa ban wan sini sekmat ban bu agi cing duai kumcu ruban duai gi cing aingu bat ban kerku penwai ya kini gi cing yeseng nganang yo hikai nu kenrat cing hikai ki bekordor bamen sim belasius pa cunga man kasngi banang yo bo ban syania haunga khamnang ban aiti cing imbaro kemen sim cunga kanang dap man kasngi da cingiro nganang yo hikai man kasngi cing sisya naktin ublay nganang yo hikai man kasngi na ukon lang brod ublay kecing ruai kebahinyau pinyau tungin yang lang baro nganang yo hikai nukenra jing hikai kiba kordor bamen sim lasius pajonga man gasngi banang yo por nganang yo hikai man gasngi jing shisha nakti nublay nganang yo hikai man kasngi na ukon lang brod ublay nganang til ban kam idyau ban pendem haman jong u nganang yo jing suk bashisha bangale kamon jong u nganang yo hikai man kasngi jing shisha nakti nublay nganang yo hikai man kasngi na ukon lang brod ublay nganang tiban syakri kamba bangan tre dabor baro man kasngi haka kam jongu jing snow tia runga kam yo nganang yo hikai man kasngi jing shisha nakti nublay nganang yo hikai man kasngi na ukun lang brod ublay bansyanya haunga kamnang banaitin jingim baro kamen sim jonga kanang dam man kasih dajing yaro nganang yo hikai man kasih jing shisha naktin nublay nganang yo hikai man kasih na ukun lang brod ublay tungi duai kok pa jungi bhab neng sachi sin pat mi wan ki kichat jongme kum ka balang ban aingu e yeme yakani ka lat ka bakoror bang yoban mane ban pendon borami me kum ka balang hakani ka yeng ka bakentang ka pan krek nang ban mane ban syakri yeme ko kan ran ni aingu yeme ki jing ruai ki bingala yo ban ruai ki jing ruai bingala yo snow bat kham dan re ktin ka bakorono syakri jame apapun kan mau ya thra bing nong ki bakhusiar ba pengor
ya kita ke nong hikai bagi kita kini nong yutolapa ke balam der belam bakla ya kon ki jame ya rab ini ko kenrat bengin nang man je ktin ke jame bengin pule ya ka bakan yo ban shangkar hai ki donot ki jangi kan yo ban sothet kan long dolong snam trai bengin yo so ki ni ki hikai ki bakla si sundon ngin laban snotho bagas surgari kam dei so ke jong nong ap nang ro pha ande jungta unong shon kan kenrat konang kerku sekri jame haka jing trai ke jong haka kam ke jong haka ministry ke jong kenrat to ron kabat kebalang bagi prab ngai bar ai kenat begini kentian begini osawan kapor kilang kajing kerku kajing beten nanti yangi hakisni basakmat kerkuru kajing ai begini apan ai sekam kajang me lagi long bekendiat kanu penroy kilang bentak keburam kajang me warga bawai no to aru kajing ai bedab yang Yesus Kristus try kajing ai ba kajang boleh pan bom jukut lama kajing slok kajang un semakoi redon kat badni Ibangay baro hang ni basatlak batai antaru baca bom jukut hi. Amen.